Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Halor ketu kejengjiang apa menmen kumtu shiteng met melawan lagi polis departemen ku kalong kapa pensujar kenyanyi kumki rikun thai kumki long kemi lamar pa shiteng met shiteng senya unwan kumtu halor ke jishok khau yang lolor ba ikong ide rikun thai i ba shong thane ba shong shathan na ka banta ka hok upat ba na banta ka hok upat ba yang unwan hidala de kum ka rikun thai ba kan yang kamansem ka ba shlur kamansem ka ba solution rang te hanrei na lakariang jong ki polis departemen balakin kin shwan ban le kumtu Shitang mit shitang senia. Hakajing shisha lada idon kam banra ek medical check up jong ikong lada banwan ki doctor lane daki brio jong ka district. Balikin wan ki pulit kumat lado menu ki lapan ku por ki pulit bikin wan ra ikinong pang ban check up. Lalo kataru pulit di hak banra ya ki nong pang ban medical check up tang lada ka accident lane kono ka jingjia hanrai kat bayu ya ki nong pang kim dai hok khamta mi ini ikong kumno kini ki la ban le kata ban wan le kum tu nalor pada wan ka jing pet mat ho wan ka tu ka jing shok haw yang shiteng mit kala long kumba je iba shere sapa molai shiteng mit shiteng senya rashwan kum tu te kum yu SPM ngingim so tanan la kumno mit ki ban pha no shinu ki ban transfer no shinu khamtam kum ki khun samla ki khun chimran ki juni ya je kalanti ka badai Komot jaj bagi don hapo ka uniform kin sushim ya kapor kin sushim ya ka anyak ti la jang kin liak ka bagi mon te ha ai ka jing singai ki kun samla ki kun chenrang jungi ki long kemi ki jungi te ya kani te ngi te kum ki kam thai tingi ai ka jing prem ka bajur ha ka sarkar gariban pet menta gariban rapet ha ya kum kini ki jaj kulen